Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Joint Action Committee jong ki pratali ki seng balang jong ka thain motion road harangkat ka jing yesnok tilang jong ka senjuk kinong sensiar sinong umdang area ha ka sitarik urisau arjar khat kandai kila hiar sha ka thain syalang ban khangtala ya ki karkhana thang doyong hadien ba ka jing aipor ka ba khat san sngi kala kutno bat namar ka jing bam sngap jong ki trai karkhana ya ka jing dawa kumbala depan pauru ha ka jing yalang ban persya ya ka jing don jong ki tei ki karkhana ka ba lalong hayo syalang ha ka khat artarik unai lor arjar khat khandai kinong yalam jong Joint Action Committee gila khang talaru wad ya ki jaka trekam jong ki manager bat phali phai yeng lot ya kinong trei barjala ki bablas ngi hakini ki karkhana ka jingkhang tala ya ki karkhana kala sedang na swangre ka badon kham harum ya ka yo shalang bat bot ter shadow ka snong lampar kalon mathai nong daju bat kumju hanong dagong Hagani ke jinghiar pensengat trekam bat khang tala jong JSC yakini ki karkhana la lapru ban nalor ki bala donpa kidang don susu saki weipat ki berang shna bat ki berang temu ban shna thamai bat haba khen kulum ka jingdon jong ki te ki karkhana ha ka te ka thain kanom duna shu yaki arpau tuli ka jing shimrai jong Joint Action Committee ka dei hadien ba ka senjuk kinong sensiar shnong umdang area rengkar ka jing trelang bat ki seng bhalang beper jong ka thain motion road kila yeng persya ya ka jing don jong kini ki karkhana namar ka jing penmi ya ka tedem ka basma utung ka bakta ya ka koi ka khya jong ki pait ba nong shnong jong ka thain shalang Lembag ni ka factory nikum kinong shnong ka marjan jong ni phang stai sa formalize naram yawnau bat ki wei ke kal air ka be nang ne ni don ka jing sma yukhong ka jing sma ka bom sung tanat kolong kumba jilap kolong kumba sma pan khana ti kini ke bero ngilap persyang hiban wat jingmut kumnu badakanu kalat bangin yo ban pensange do yakum kani factory nomor ka ta sisya yangi kinong shnong Hoy menta kanum tak kai hadin katukan isnem kini ki air ke ba one bit nang ni kan sakta ya ki pai ba nong sinong kata ka thain bat khamtam dei tangkani ka jong hangni ke ba marjan kani ka factory hindreu keleng sodong kani ka thain ngam jing kan sakta lembag ni ka factory don hagni ka thain jungi ki breu ki basung tanat ban ya keren deki kentin lorni ke baung kini kinung yalam ke bam yalam menta ni la dep ai de kapisa ti tangkat tu ni sngi kemot kini kinong yalam kin sasange hino ndon kamshu ban nginom yo issue ye kita kinong yalam lemar ba ngila pen ai de kapisa kin songno bat kin design hino kum kita ti nagaliang jonga ngapan scam ba ni kum kis ngim simlamut ban le ye kata galen ka rukom trekam ka jingtmu jongi nadu ka basdang ban lum ye ka meeting ru ni tmu de benta ban wara ya ke jingjok kenapa ngin im ya ke tu ke jinglong ke jing im ke ba kumbalong haki por ke ba mensiwa kal air ke ba khoi ke ke ba khoi mentaleng ba ke ka factory nang ne ka tu se ka wa ke ba don hangti ka wa ring do kala don lepa koi ka fish sanctuary ka reserve forest ke ba nga ka sinong dorbar formula ngila debu kerpang na benta ban ya dan na ke air ke ba na ka jingrap nang tanah ki ke ba ka mariang kamla syu ban kijet menta kalawan sagawi ka sithi ka bom pha na udisi ba kinuk sinong ki ba mentoy lene ki ba ngo ban persya ya ban ai ka objection ya kinuk kan factory de ban ai da ka jingtho bat de ban wara ya kata ka complain sya office jong udisi hapo jong ka life usni di menta na kaliang jongi ngila persyang ban ai da ka jingtho halor ka jingta sisya lembag ni ka factory umdai bangi bisni ya itrai karkhana lada neki liang jong itrai karkhana ki la ban pen set up no yene gale air ka bakit ye kilo tedem ka basnio tingi kwa ba kan ka karkhana kan hi kumni tamba ya ka tedem ni persiap menta kumba don ki bri ki ba habawara ka development se ka thanjungi kuma hi ki para thai para dong jungi ba ki bri jungi hi ki ba yale persiap ti ni tingi persiap ye kata tamba
nagaliang jongki kinong wanbu ya ka factory makiru kini bersmitu ya ka tedam ka bawan kit ya ka le air ka besmiu syaki sinong ka marjan tu kat kum ka tu ka rali ka bangila penlong hapu salang bangin sakhang ya ki hadian khatsan sing lada kini i bahang tu ki khamkhang ki trai dengan factory dengan mentara sing i wana kane ban min sange swasipor ya kane ka ya kini ki karkhana ki badan kane ka khan jongi garo kowe nilawan man khang nadu na ki swangre nila poi hadu hangne ka san kilo nantang electricity sessionong lampar tingi i bahang te po lampar le kadai kowe banta ka ba ni segment man pe kum kinong snong yo ni ka dong athan ka bang i hang te snong le ni kop su barang ni nang khot da ta snong lampar ni i ba factory la penyang hadu kumba khatwei teli man ta ka long thik kum ba snong jong kitu gi factory la ni tu try jong di factory hang tu mender ki bawan poi hang tu ka ba ni i ba dari jong kmat ni sakhi ba mars nuan mangi sila phat ri shakhlaw ni su thu shai ba nakaliang jong ki kimbiang wat tang ko kaslar kata kadi kada ba mat le nang khang bat kawai kadi ka air ka bajabo ka bangila da kran ha turali ru kata kalau ka penlong yang ni bangin wan bang khang kumangila bupor ya bupor hadir turali hapo salang ka bolong salang ila bupor yang hadir khatsan sni ya ka bangin le ila yo ka ban pendem tas ni ka bolingo kolong ba lada ki khlem le ke ka besni beli ki phat lada ki biang ki kot ki sla te beli ki phat kata de ke ke penlengo yang ni kiseng wadon hang ni kani kesni ni don pratli kiseng ki bangi le lang ringkat bat ka senjuk ki nong sinchar snong te ki babu ni ki penmi ki jengkeli yang ni mentas ni ba kumangong kumbolong mene ba beli ki phat nang ta hadin pada ka sarkar hatu ka khlem le yang ni hatu ka sarkar ka khlem perkhat lada mangiru pajba mangiru kumban suong no ngi dang dei tang kimkiru pajba ngi i kata ka jing hatu ka sarkar ka mi i kata ngilalet kumba ngilalet sathi sapo swangri ngila ayo ya hadu ka ying jong amel irungi i hakmat ying jong uru ka don kowe ndei su hakmat marsenda ka don kowe ka factory tinrei marsen poi mangi hentu hajaka bangi nyo ban ya keren bat kinong trei hentu ka bangin kelingin perthong lagi biang kot biang slana em nang ngila poi hentu ngi iba ndon su uwe ru nong trei hadu hab suli khot jubor te kini di ke na kaliang gajungi ka pen paushai ka paushai khmat jungi kiseng khmat jungi ki pajba ba kadon ke iselendet ladam don ke iselendet ngatrai kinumnut hi ban le tu kat ni te nakaliang ga jongi ka GSC ngi tawa na sarkar ba kan sim khiai kan ni balada ka sarkar hi kam sim khiai kan ni ngimban si kan ni kampat de ke bekut kumengi ong hakarali mana kan ni ka balong hasalang ba kadang dei ke jing sedang kan ni ru kanum dei ke bekut mendei bangila cek metas ngi nginum let syu kam dei gemta hendrei ngila pha yakim tas ngi bikin let nyo gila song gitar gila let ti ngin salet nginum patip lanu kapor ngila banlet la syai ngila banlet la sisngi ngila banlet biang sibet ru ban pet yaki ya kata nakaliang ka jongi hi ngini ai bud din ni kan ni bat kat ba empat biang nginum pat syak ban snai kan ni lada nakaliang jong kitrai ki suthu man kan ni ba ngila bu por gum tu hendrei kidang yai le persyak i habang ya churum seneng i ba kadang mi arsyak ban kata dem kani ke pen kethang yang iki nongpet yang iki seng bahalang bodon kani kathai te ke jing thmu ke jongi hi kam dei ke nimdon ke jing thmu ke ban ong ban bisni ke bela jong no nimdon ke jing bisni yanu ru ndai tang kawai lada ke bela ke jongi ka kata yanu halor kata ya kata te ngimban sing ha ban bisni na ka side ke jongi la ka dei wangin sim sada kawai ke senjam menen ngil ayat rali mentangil awan ke ban khandra nang ne syakmat lada kim sngap nakaliang gajongi ngin sim sedaka wai pat kesenjam ya kaba minum pat patay ya pihang ne nganget lapoi kapor pinsatip pat kumju nakaliang gajonga kum sekretari jongka ESC ne ngin sakhot ya ngi khot ngi wer iki pat baru punya trailang om syu tang jongka than syalang om syu upat ba tang jongka umdang area hendai jongka motion road hi bro ka wai ya ka bangin tek lakam namar ba mentah kidang sedang ha swangri kidang sedang ha santilo kidang sedang ha syalang kasapoi kapor kanum slam mentah gila poi hang ni kanum slam syu kapor kan poi halang msing kan poi ha ter kini ki jaka hadu kan sapoi hadu har yang du di kum kini ki ni kum kiseng ho nakapor sya kapor ni jue pet hi ka bah kamiat sini ndrei sisien pat ngawer nga khot ki pajba ya ka bania trei lang bat ni om kum bana khana ham saya
Wah, itu giseng bahalang kile tu kin su halatang hapo madan riang du. Oh madan Syalang. Ndin ladap nang tu kisah sengap jarno. Bon gibriu gisong kibad life hujat ki jing keno kimi. Ndri tangkan ni ka we ngan ai ka assurance lani ka jing scam ya pi ipat ba. Jong ni ka dong ka than ringkat bat ngi kiseng. Lada pi trei lang hi ngin rat ding khong ka jing sniu. Kam da dei tang ka factory lada kan nu ka jing sniu ru nginio ka ban ia trei lang. Te bat sa ka we ka mangingiyo im ta ki don hado jan arpho ka mangingiyai. Kaba layeng bat ki badang mut ban peniang ki badon under construction ki company ki badon hang tu haduk kat nungut su ki illegal labours ki ban wan hang tu kanir ko di ka wei ka ba ngi na kaliang jo ka seng na kaliang jo ka jak ni sim khiai ka ni umdei bangi bisni tangi ka belah ringi so thu ba hamman ka jaka ka bangi ngi let don khasi tang wei dakhar sudah wanra sundon bat khun bat khti bat lok hakatu ka jaka ha suang grill le ka bangi ngi let ne hadu iklung ibadang red kat ni itrei ya kata ngingi sakhi dak mat ajong barok gisang gi ngi let ringkat berkirang ba ngiyo i klung bakat ni sibun gi ka ba lingba jogo ni ka company lingba jogo ni ka factory ka ba ka kalapan khen ka child labor ka lapan khen nang ta ya ka illegal migrants mo ka ba kitisuan lakawan kisuan rung sini infiltration ya kata ka lapan khen sibun gi te nakaliang jongi ka jak nginum sya bat nginum ailat ikum kita